Ka jingi lakai football bala peniai da ka Umling Sports and Cultural Club kala poi shika wat jong ka semi final haka ba Southli ki team kila poi shika semi final ki banele kai la shai ka sngi ka Southrik uyayong arajar arpsau ki bakan thup ya ka nyangbari lum ka YKSCC arpomer ka khatpramer umdo bat ka lum nongrim kumta nakaleng usketri ka Umling Sports and Cultural Club uba Lazarus Rani lengba kilat pathai khubor menta ka sngi ula pentip ba ka jingile kai semi final kan long lashai ka sngi kumta kino ki kenhun ki banjob lashai ka sngi kin poi sha ka final ka banlong hakan riu tarik uyayong arajar arpsau ka bahab ka sngi sajany kumban shu pen ken mau baya ka lucky draw on panile kai ha ka te ka sngi final kumta kino ki paj ba ki blat het ya ka ticket lucky draw ki banajan bat na jengai kin sngew bha ban page ya ka result lengba ka YouTube channel coming soon lengdo official. So naka liang jongi kum ka Umling Sport and Cultural Club i pen bena sagi pajba ki nong jong ka dong ka than jongi hapo nong po aduk berni ba kumbang ila pen bena ha ki por ki bagi sedang ya ka football tournament aba latih perteng kum ka knockout football tournament hang ne hapo madan Umling te kami ka jingila kai ka jongi kala poi menta saduk ka semi final ha ka ba Southli ki kenbun Kisnong kila poi saka semi final kata kiri lek kai la syai ka Southrik ki bakun thup ya ka yang berilum ka YKSCC Arkumer ka Khatfamer umdo bat ka lum nongrim hawa kini Southli ki kenbun kini kun ya ka semi final la syai ka kata ka Southrik te kumbang 8 benan duduk ka basdang bah kan final jong ka jingila kai kan long ha ka Drew Tarik jong benai basau senam arajar arpusau te kumbang ila pan benah gitu kipor ki baladap naduk basdang jong ka tournament bahkan donru ka lucky draw ka bangin penyat nakaliang jong ka klub ha ka ba ki pajba jong ka dong ka than kin yo ban ya sim benta ha ka bang labu ya ka door tiket ka ba arspa tengka ka we ka tiket bat menta nakaliang jong ka klub ngila penjensur kendiat hari bede ka door tiket bat hindi no ha ka door kaba ki pajba kila bentit nang ne napo office kila bangyo ya tiket akador kaba sanspa tengka lai keli tiket lada kisim kawe kan syong arspa bat lai keli hakador sanspa te hakaju upor ngas nguru ban penbena kumba ngilade penbena ba haka ndru terin haka por sau baje ngin penilai kaya kaneka lucky draw hadin jongka football final haka por sau baje bat ya ka result yang sapen i lengba ka coming soon lengdo official channel te nangka hak bede bat kane ka lucky draw ka first prize kumbang 8 bena kade ka auto standard bat hak second prize ngilio ya ka cash prize ka ba 100 tengka da ka song pisa bat hak kerdan ka balai ngilio lai 1000 tengka kumta ngikot ngiwer ya ki perlok jong kane ka dong ka than jongi bakin wan ban yesim benta ban pekai ban saki ya kane ka jingla kai ka jongi bat ru ban yesim menta ban ya sim ya kalau kidro nak menta ba nyo ya kini ki price ki bang 8 kre nak menta ki pajba ki ban ya sim menta ha kana ka lo kidro bat kunjuru ha kana ka tournament ke jini